15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Hakajing yo iye gijing beteng gijing jabas ngosi kha hakibenta ka surak Shillong pen ursla dauki nakalianga khasi Students Union KSU South East Central Circle hakapratre gijimang arda arpenrio klalek pen kindu yo Executive Engineer katanat NHIDCL bani kren halor kene kaman haba kren jikila pathai khubo nakaliang usamla bansuk khongwar President ulong ban nakalianga seng kala aijing mud hau Executive Engineer bade ban shnano dakwai ka surak ban pinan kam kanang bagan pensuk ikinong shong shnong kat ba jingte yakate ke surak karang ya chakman nalor kata ulo ongru banakaliang Executive Engineer ula pintep babon sien ula pinsngau sha uba preston tin song sembut menteri rangba badai pet yakatanat PWD roads alor kate ke surak hakaba nakaliang jong uru ula batha iki officer ban yatri lang ba ka NHIDCL Henry ka basngosi pat kalong banakaliang kate ki officer kintai ban yatri lang ba ka NHIDCL Shushu ula bo jingkeliru ba kumno kat kakradan usimbot menteri rangba ka jela umla ban pin ko ngo iki officer ban ai ka jinge trei lang nakaliang kaseng nadu bang isim ya kani kamatru ni klem sim dakal lenti ka ba long kluj kli lane de ka ba songshit nrengi trei dak bang iwad ya ki nadu na tenrai te menin kasngi kum kaseng nila ya lej ban ya kendu ya executive engineer jongka NHIDCL hapok office yung kapadan hangtay hapok nang munsong pat hadien kajinya kren kajinya thir kajinya tai ka ba omduna ya ka shikintai steng te kamat ka banengkong ka bangilara Ahmad jong executive engineer haka biade bat ka surok penusla kadai bangi bu ya ka jing mud ya ka NHIDCL balakum kumno hakte ki benta ki bakiriat ki jerong kidai ban sim ya kata kanti banti slope ya kilom khanang bante lakam ya kata kejing tua jong ka khandau kumjung ila ajingmut ya kiru bamdai banti tangka jaka ban long slope rengi ong ru bakindal sina kendon khanang bakani kejing tua khandau kan yarap ban yadana kejing tua khandau hakapor yur hakapor bajur slap te kamat ka baar ka ba ngistenat ba habang ila ya kren bad executive engineer kadai kajing mud jongi ban bu ya kata ke alternative route lanika surak ka basipor banti na kate ka benta ka badon ya ka parmau jong uba friction lengkhoi namar bangi yo i ba kate ka jaka ka bangi khot ka pomlom kalom kalong ka bajrong bat kajing tua mau ka jia jan man lakasngi na kata ka daw ngila ajing mud ya uba la kumno andala poi ka por ba pentre kate jaka bakum ka company kidai ban thau ya kita kilat lenti ban Snaya kata ka alternative road lani ka surok basipor khnang bakanam khanglat khangti ya kalai kawan jong kipajba ban pensukru ya ka company bakan tre ya ketika surok executive engineer la penpau bos ngutenat ya kata ka jing mud jongi bat unsaya keren ru bat kibor ki bahalor kentup ru ya ka sarkar jela te sakawai ka jing mud jongi kalong ba la kumno ka jing pentre ya ketika surok kinsim ya kita ki local engineer jongi ki banapo PWD department ni sutenat ban pentip ru ba menin kesngi executive engineer ula ya thu yang ba nakaliang jongka NHIDCL menhakini kisngi kala khod interview kumba shpongud yaki engineer trajaka te napdeng kita kispongud nyongud kila sim yaki kumkinong tre po ka NHIDCL ndrei ni don hikajing sngu khonyo khnden namar ba habangi layak li bnia ni ong ba kini kidi ki engineer ki kena ki berang supas jen tengi stenat ya kata kesenjam ka bangi lasim rengi la kentu ya ki balakum kumno kidai ban ya keren bat ka PWD department jongka state government lani jongka national highway bakini trelang khamtam ki bedai nakte ka nakatha jongi namar bangi maki kisnu thubai ka jinglong jongka lom ka jaka ka tereng ka bron ketika jaka jongi bat maki kin ai ka jing betha ka babenia kumno ban sedang sim nakanu ko benta jong kalom nakanu ko benta jong kimau banti ya kasurok khanang bakane ke bante lakam ya kene ke jing tua khandau ko bana kapor sakapor mereka bas ngusi pad hadien bangilak poy kata ka benta executive engineer ulaong bayakane ka kam ngilak de yakren kan upusin bad deputy chief minister jong pi bana kaliang deputy chief minister ula ko ngo ba mpa ya kita ki officer ya kita ki executive engineer jong lajong bakinya trelang bat ki ta kinong pentri surok jongka NHIDCL
Pause ong ndala poi kasni ke bala pha la ni la dispute ya ki ban lech kata ka spot kini ki officer ki kentaj ban lech ban ya trelang bat ka NHIDCL te kalong ka ai ka bas ngolengo ba kumno ka Sarkar jela lani kumno ku Deputy Chief Minister ubadi pej ka PWD umla ban pen ko ngu ya laki jong ki officer la jong bakin ay ka jingya trelang bat ka NHIDCL khanang ban te lakam ya kani ka jing tua khandau bat khanang ba ka jing ti ya kani ka surok ka jing hai ka surok dauki kanlong ka bejaj bejaj ranti te ka ba khadu ka bangila ya keren bat u executive engineer menin kasngi kadai halor jongka benta ba hagani ki benta ki ba ka slope ka jerong dawa ban ti slope teula a pen iya ki daw ba balai ba kani ka jing tua khandau ka jur hakati ka jaka kadaw hi kalong ba nagatu ka jaka ka baka NHIDCL kala shim bat kala siula bailutsan sikpat ba teka ti thik ya katu benta nagata ka ong bangimla ban ti slope namar ngitang shoot ti slope ngila shim ya kita ki jaka ki bangi claim siu ya ka compensation tu ong shushu ka ka jing kum baka je hamauli ba siteng tu mau hap ka benta ka ba kila dep siu compensation bat siteng pat ka hap kata ka benta ka ba ngiklem siu compensation ban nakaliang jong ngila kwa uang bangila kwa ban panham no tu mau nadu basdang bagi trajaka ki khanglat namar baki ong ba 4 don ka jing siu compensation syangi tekum kaseng nibu ya kene ka jing trua syakipat ba nibu ya ka jing kerpat syakipat ba bat ki trajaka ba lakum nukumno ya menta ai ka jingnya trailang bat ka NHIDCL lasai lada ka NHIDCL ka don kam ban sim ya kita ki jaka jumpi ya ki nrei pentep ru ya kata ka jing sim jaka sya USDO civil bon sim ya kita ki senjam ban ngin saya pe ya kita ki bailut kesan hadin namar kum ka ofisi nilai ai bak office SDO civil kala sim khia ya kane ka kam sim la lasting na du basdang bat nda ni sim da kata senjam ngila ban penbej le sing ngila ban weng ya kini kijing ki ba don hakmat jungi te ni sungu sibun ya SDO civil jang penusla ru ubla mensisngi ka ba mensngi ningkong ula khot ya kijing yalang bat ula panjing mut yangi kumno bangin sim ya kane ka kam ban mauru la penpau bos ngukhia sibun ya kane ka kam ni ai ka jing khublai ya ka ai ka bol asim ka ai ka bol ngab ya kijing ajing mut jangi ya kijing jangi pajba jangi ban ni ai ru ka jing sungu ya ka NHIDCL ban ni khmil ti ba ka Sarkar jela kam dai syu ban ya taipap tang ya ka NHIDCL lane baka NHIDCL kan taipap ya ka Sarkar jela ndai kala dai ka por bakin sim ya ka rai rangba nak benta ka yap ka im jong pajba bakin ya trelang bat bakita ki officer jong ka state government ki badai nak PWD ki ban hier Ramadan bat ban ya trelang bat ka NHIDCL hakapor ka baka dan kam kat badang pentri kini ka surok kawai hi ya mentang impat yo ban ya kendu bat kita ki engineer ki badai nak than jongi te sakawai rung impat yo ban ya kendu direct bat u Deputy Chief Minister bali pej ya katanat PWD jong ka state te bangin ajuba menta kalong kloy palat namar bangin klempat yo ban ya kendu bat ki ndai ka ka bangin la juba menta kalong bet ka ka balapan sngo syangi da u new executive engineer jong ka NHIDCL syu new engineer jong ka NHIDCL lu umdai tangkata ka ulayathu ba wat kini ki officer jong ka NHIDCL ki baki labo ki tigi jaka baki tri surok ba kum kita ki supervisor ka baki ya kendu jing ru ka dei ba kane ka company sina surong kam jus ngap ya kajing ajing mu jongki ka tre tang kat bakamon bawan mauru ulaong banakaliang jong uhi simet kwa bangin terminate no ya ka kontrak bat kane ka company ko pentri ko surong namar ba kim jus ngap ya kajing tha jongi rei ong pan ngimla le namar ba habakut i kabor ka de ki basalor kajing ya keren jongi menin kalong ka basai ba ong ba kibor ki bahalor kamut ba kibor bahalor jong ka NHIDCL kentup ru nadu ka Ministry of Road and Transport ka badai pej ya kane ka kam nomor ong nadu basdang ba ka jing ai tender ya kane ka surok ru lale nadu ka ministry bat ka jing ya soy ya kita ki agreement pan pentre ya ketika surok ru kadai ka belayale apding ka Sarkar India bat ketika company ko pentre ka surok bat ka NHIDCL kadai tangkum ka agency ka bapej ya kata ka jing pentre ya ka surok te kumba long hi namar ba nakaliang jongi ngila sim ya kita kisenjam bangin yaj kendon pakendon bangin yaj step by step minum lek kerkitan
Ban ngidon ya kata ka jingmud bangin sara ya kene kamat sakibor bahalor jong ka Ministry of Road and Transport tang bayamenta ni kwa ba ngin ya keren syo bat kini kibor kibadon hakani ka jaka bat kibor ko pentre ka surok khanang ba ka jingya inti jongi kanam bakla no haka jingsim jongi ya kani ka isu ko bayade berkati ka surok ladangin bakla amduna ya kes phungud ba kibla yam akti ka jingjia na ka jing tua surong kentup ya ka e ka bla jia harangan arngut kim simbriu bat adin kadon ka jing klat jong itu sieng ka habaka kali kala hab syariat kiba don kuman riungut apo katu kali bat kadu ka dei ka e katu ka bla jia mauli ka jing klat jong itu ki rangba arngut kiblanya ya katu ka boleh rupika ha ka jing ya keren jongi bat uni officer ula kemen ula sngu ngila banjur hiba lakumnu baka jing petre ka surok kanom syak penthut kalet kawan joki pajba kanom syak penthut bat kanom bu jing maru ya kalet kawan joki ngila banjur hiba lakumnu kide ban war ya kita kilat kelenti nomor kumbang itip baka tege jaka kadai ke jaka simet jong i ba krikson lengkoi belong tra jong ketuka parmau surok parmau ting ong baga ya keren bat ke sorkar jela ai ke sorkar jela kan ya keren bat utrai jaka bala ada kata ke sorkar ikade ke sorkar ke bas ngukia ya kipajba kamtam kumu deputy chief minister badai ru lokal MLA jongi udai ban solve ya ketika problem ban thawi kilat kelenti kena makini ki jingjia bas ngusi kinom jia syun ang ni sakmat kumbangi la ya keren menin ngila yos ngau hida ka basya ya ka e ka bala ong dau executive engineer jo ka NHIDCL baka ta ka jinya trelang bat ka sorkar jela kamdon namar baki ong ba ngila ong ya ki bakin dispute ya kita ki engineer ki local engineer na ka tanat PWD bakin lej sikti jaka ba putri ke surok kamdon yo makan no pusin ni la ya keren ya kan in kamdon yo badai na kata kada bangin mansi bangin recruit kita ki kena thamai wala ki bapli ki padon experience ring haban recruit nomor ba midon ya ka jing shania ka bas kem bakini samla tra jaka tra muluk kin kham sung thu pha ya ka jinglong jokalum kawa pat ka tirin kan ka jaka ni skwa ban ru ban biang sai sien ba kane ka jing putri surok ang te hapo penusla ke cipun he ya ketika surok silong dauki kadai ka mat ka bangi la simkia bha nadu snem arhajar apua ban imla ban klet bah snem arhajar apuar shua ban jia ketuka jingjia pas ngusi harangan nakaliang jongi kum kaseng labu ya ki jingtho sepo ka SDO Sibel bukan sngubha ban simkia ban penham no ya tuma bula senjor nak ketuka jaka nomor bu jingma ya kalai kawan jiki pajba Ndrai kata ka syukut tang kata ka jing yakren ka jing pha ka jing tho bat ka e ka ba pau hi kalong ba nakaliang jong ki company ki ba entre ka surok ki simsting pelat kim khin snap yakini ki bor ki ba dekmi ya ka senchar kita ki district administration kadon ka jing simsting ban ngilngor bakumnu ka district administration kasim sting bah ka biade bat kani ka jingle jong kini company nomor ba lada kim ko ngoi jing tha jong ki ngab bet kum tu ndai maki kum kita ki no senchar ki bodon ya ka bor kidai am bat sim ki senjam ki babiang badai halor kata daw ba ni sngow hi bakani kam dai syuk ka por ba ngin ya taipap kawai lane bangin dang sim sting ya kani ka kam khana makum kini ki jingjia pas ngusi kinom jia syuk atai po ka than jong Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya